Ngi ainguh ïa U Blei ba ai pat ha ngi sa shisien ïa kane ka lad ba ngin pynshah shkor ïa ka ktien ka jong u. Bad ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim bad U Trai jong ka jingim jong ngi. Ngi da duwai ba U Blei un kyrkhu biang ïa ngi da ka jingïasyllok na ka ktien ka jong u. Ngin bteng biang ïa ka jingai jinghikai halor jong ka theme, ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka Baibl. To ngin pynkynmaw katto katne ki bynta kaba ngi la ai jinghikai ha kane ka Sunday kaba la dep. Ka ktien Amen ka wan na ka ktien Hebrew bad ka thew ïa ka jingpdiang jong ngi ïa kata ka jingshisha kaba wan na U Blei. Bad ngi pdiang ïa kata ka jingshisha kumba ka dei ban long. Ha kiwei pat ki kyntien, ka ktien Amen ka mut ai ba kan long kumta, kaba thew shaphang kata ka jingshisha kaba wan na U Blei ba kan ïai long kumta, kan ïai neh kumta. Ha ka jinghikai jong ka Baibl, ka ktien Amen ka don jingïasnoh bad U Blei hi, bad kata ka jingshisha kaba mih na U Blei hi, kaba ym lah satia ban pynkylla ïa ka. Haba ngi ong Amen, ngi pdiang ïa kata ka jingshisha kaba na U Blei hi kumba ka long, bad da lei lei ngim lah ban pynkylla ïa ka. Ngi la pynshai shaphang ka jingpyndonkam ha ki katto katne ki bynta jong ka Baibl ïa kane ka ktien Amen. Ngi la phai shaphang ki jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka kitab Salm. Don saw tylli ki jingrwai Salm kiba pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ki bynta ba kut jong kine ki jingrwai Salm. Ka Salm kaba 41, ka Salm kaba 72, ka Salm kaba 89, kumjuh ruh ka Salm kaba 106. La pynkut ïa kine ki saw tylli ki jingrwai Salm bad ka ktien Amen, hooid, da kaba ong ruh Amen bad Amen. Shuh shuh ngi la pynkynmaw shaphang ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw. Haduh san sien la pyndonkam ïa ka ktien Amen ha kane ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl. Ar sien la pyndonkam ha ka lynnong kaba nyngkong hi jong kane ka kitab, bad ar sien pat sha ki bynta ba kut jong kane ka kitab, bad ha ka sien kaba san pat la pyndonkam ha kaba kane ka kitab ka kren shaphang ka ktien Amen, da kaba pynïasnoh ïa ka bad U Blei hi uba long ka jingshisha, ba U Blei hi la tip ïa u kum uta u Amen, u jingshisha u bym ju kylla. Bad ïa kane ngi pule ha ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 14 jong kane ka kitab Jingpynpaw. Bad shuh shuh ka don ka jingïasyriem jong ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien Amen da kaba thew ïa U Blei hi, kaba ngi pule ruh ha ka kitab jong Isaïah. Isaïah ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 16, la kren shaphang U Blei kum U Blei jong ka jingshisha, bad la pyndonkam ha kato ka dkhot kaba 16 jong ka lynnong kaba 65 Isaïah, shaphang U Blei kum uta U Blei jong ka jingshisha, U Blei uba pynïasnoh ïa u bad ka ktien Amen. U Blei ïa uba la tip ruh ïa u da ka ktien Amen ha kane ka jingthoh na u Isaïah. Ha ka shithi kaba ar jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, u Apostol Paul u ong ba ki jingkular ki jong U Blei baroh ha ka ktien jong u ki long kiba hooid bad Amen. Kumta ngi shem ha kine ki bynta baroh kiba la kdew na ka Baibl ba ka ktien Amen ka ïasoh bad U Blei hi. Ktien Amen la pyndonkam ïa ka ha ka jingïadei bad kata ka jingshisha kaba wan na U Blei, ka bym ju kylla ha ka jingpyntreikam ïa ka. Bad ngi la ïoh ban ïasyllok ïa ki artylli ki symboh pyrkhat shuh shuh kiba pynshai ïa ngi shaphang ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien Amen. To ngin pynkynmaw ïa ki, kine ki artylli kiba ngi la ïasyllok ha kane ka Sunday kaba la dep. Kaba nyngkong, haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi pdiang ba baroh kaba U Blei u kren ha ka ktien jong u ka long kaba shisha bad kaba ym lah satia ban pynbakla. Bad kaba ar pat, haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi pdiang ïa ki jingong U Blei baroh ha ka ktien jong u, ïa kaba ngi dei ban leh, ba ngi dei ban leh ïa ki kumta khlem da pynbakla. Ha kane ka por pat ngin peit sa artylli kiei kiei kiba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh haba ngi pyndonkam ïa ka ktien Amen. Ka ktien Amen na ka phang kaba nyngkong ha kane ka por ka thew shaphang ka jingpyndem jong ngi ïa ka mon ka jong ngi hi ha ka mon ka jong U Blei. Ka jingpyndem lut ïa ka mon jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi ong, ngi pdiang, ngi kut jingmut ban pyndem ïa ka mon jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Ha ka jingim jong ngi man la ka sngi ka don beit ka jingïaksaid, ka jingïaleh hapdeng ka mon ka jong ngi bad ka mon ka jong U Blei. Bad para bangeit, haba ngi ong Amen, ngi kut jingmut ban pyndem ïa ka mon jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Namar ka mon ka jong u ka long kaba bha ïa ngi. Ka mon ka jong U Blei ka long kaba shisha, ka bym don jingbakla ha ka. Kumta haba ngi ong Amen, ngi pdiang ïa kata ka jinglong kaba ha khlieh jong ka mon ka jong U Blei halor jong ka mon jong ngi. ba ngi pdiang ba ka mon jong u ka long kaba bha ïa ngi ba ngin leh ha ka jingim jong ngi. Ngi ïai pynkynmaw ïa ka nuksa jong ka jingduwai U Jisu ha kper Gethsemane, ha kaba u ong, ym ïa ka mon jong nga, hynrei ïa ka mon jong me ban leh. Kata ka dei ka jingduwai U Jisu kaba u duwai ha la U Kpa, U Blei uba ha bneng, haba U Jisu u wan ban shim ïa ka dur ka jinglong briew ha kane ka sla pyrthei. Kata ka dei ruh ka dur jong ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen, kaba U Jisu u ong, ïa ka mon jong me ban leh. Ka mon ka jong U Blei kaba shisha, ka bym bakla, ïa kata keiñ ban leh. Te para bangeit, man ba ngi ong Amen, ngi kut jingmut ban pdiang ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi pyndem lut ïa ka mon jong ngi ha ka mon ka jong U Blei, da kaba ngi sngewskhem ka mon ka jong u kaba shisha, ka bym ju bakla, kata keiñ kaban wanrah jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Ha kiwei pat ki kyntien, ngi lah ban ong ba ka jingong Amen jong ngi kam dei tang ba ngi pynkut ïa ka jingduwai jong ngi. Hynrei haba ngi ong Amen, ngi pynkut noh ïa kata ka jingïaleh pyrshah jong ka mon jong ngi ïa ka mon jong U Blei. Ngi ong ha kiwei pat ki kyntien, long ka mon jong me, ka mon jong me kaba khuid, kaba bha, kaba shisha, ai kan long ha ka jingim jong ngi. Te to U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka jingmut jong ka, ha kaba ngi pyndem lut ïa ka mon ka jong ngi ha ka mon ka jong U Blei hi. Ka bynta kaba ar pat, haba ngi ong Amen, ka thew ruh ba ngi pynhun ïa la ka mynsiem ha ki jingpynïaid ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi sngewhun ïa ki jingpynïaid jong me, A Blei, ki jingpynïaid jong me kiba shisha, ki bym ju bakla. Ngi sngewhun ïa kata baroh kaba me pynïaid ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, bun bun sien ngi shem jingeh ban pdiang ïa ki jingpynïaid ki jong U Blei, ban sngewhun ïa ki jingpynïaid ki jong U Blei. Namar ngi pyrkhat la ki jong ki jingpyrkhat jong ngi, kiba ngi mutdur ba kita kin long kham bha ïa ngi. Hynrei ngi shem bun bun sien U Blei um shym pynlong ïa kita ki jingpyrkhat jong ngi ba kin treikam. Hynrei u pyntreikam pynban ïa ki jingthmu bymjukut jong u. U pynïaid ma u ïa ngi, ym katkum ki jingkwah ki jingsngew jong ngi. Bad dei hangta keiñ, haba ngi ong ïa ka ktien Amen, ka dei ka jingkut jingmut jong ngi ban ong, ngin sngewhun ha ki jingpynïaid jong me. La ki don ki khep ha ka jingim jong ngi kaba ngim lah ban sngewthuh ïa kita ki jingpynïaid ki jong U Blei. Hynrei ki jingleh ki jong U Blei ki long kiba bha tam ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi ong kum u Apostol Paul haba u thoh sha ki nong Philippi, ba nga sngewhun ha kano kano ka jinglong kaba nga long. Kaba mut hi ba u Apostol Paul u sngewhun ïa ki jingpynïaid ki jong U Blei baroh ha ka jingim jong u. Ngi pynkynmaw hangne para bangeit, haba u Paul u ong ïa kine ki kyntien, u don ha ka por ka jingsah byndi ha Rom. Kam long satia na ka jingpyrkhat ba kynja briew ban sngewhun ha kaba kum kata ka jinglong. Hynrei U Blei uba pynïaid ïa ka jingim jong ngi, u tip kham bha ma u. Bad haba ngi pdiang ïa kata ka jingpynïaid ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi ïoh ïa ka jingsngewhun ha ka mynsiem jong ngi. Kumta haba ngi ong amen, ngi pdiang ïa kata ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi pynhun ïa ka mynsiem jong ngi ha kita ki jingpynïaid ki jong U Blei, kiba dap da ki jingkyrkhu ha ka jingshisha ïa ka jingim jong ngi. Blei un ïarap ïa ngi ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingpyndonkam ïa ka ktien amen. Uta U Blei hi uba long u amen, lane uba long ka jingshisha, uta keiñ u pyndep ïa ka jingthmu jong u ha ka jingim jong ngi. Kumta haba ngi ong amen, para bangeit, ngi kut jingmut, ngi pdiang ban pyndem lut ïa ka mon ka jong ngi ha ka mon ka jong U Blei hi. Ma ka mon jong u ka long kaba bha tam na ka bynta jong ngi. Bad haba ngi ong amen, ngi sngewhun, ngi pynhun ïa ka mynsiem jong ngi ha ki jingpynïaid kiba bymjukut ki jong U Blei, kiba bha, kiba shisha bad kiba janai ïa ka jingim jong ngi. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien amen ha ka Baibl, ba ngin ïai pyndonkam ïa kane ka ktien amen da kaba ngi sngewthuh ïa ki jingkordor jong ka. Blei na ka bynta ka burom ka jong u hi. Amen bad amen.